Ka Rashtriya Poshan Ma kade ka jing penlong ya ka jing yalang hakeleng ki benta jong ka jela. Tang hakani ka jela Meghalaya, Henry hakiweru ki jela jong kari. Bat kini ki jing yalang lapulong ha ka shibanai lenter jong nailor na do ka snem arjar khatra hadu kini kisngi. Menta ka snem arjar aku sauru ka jing net pelong ya kum kini ki jing yalang hakeleng ka jela. Lasdang na do ka shi tarik hadu ka lai pau tarik unai lor ban pen ngau tho iki kenthei nong shong shnong ka jela kenthop na do ki badang kha dang pun bat ki badang sumar ban pen he pen san ya laki khon halor kumno ban bam ik jing bam ki batei ki balong kat kum ka jing dawa jong ka met da ka babam ye ki jing bam ki babun jat kam tam ki jhur ba pher kenthop ru ye ki jhur tang ban bam tang da ka ja bat uphan Kublaya piruba kapushan ma kadai kataka program kabadai paro shibenai ngi perakhi ya kanika nutrition man kataka nutrition man kamut bangi kamut ngidon kita ki activities kita ki themes ki bala ai da government of India da ka Ministry of Women and Child Development kadai ka program ka bangi keren ngi pelet jumut hakir kombam kirukom thoy ki khna namar ko mangitip mo ka nutrition kataka rukom bam ka jungi ka pher ka namar ba dina ka rukom bam ka jungi ngilap ro ba ki khna hangni ka shnong ka jungi khamtam ha Meghalaya ibuan kita ki khlong ki khna ki belong stunted nani ka baduna ka jing renyang ka jongki dingidon ro ki malnutrition taki khna ki belong wasting ki ba duna ka jing khia de ban rat ding khong ka ne ka malnutrition de ka government of India ka pelong kataka shibenai kataka campaign hakani ka campaign ka don ka jing thmuru ki themes kita ki objective ki ba ni hable bro shibenai na do ka shitarik hado ka lai tarik mentau September ma kadang kita ka anemia cam kata ki baki angka T3 ka testing ka talk bat ka treat ya ka anemia ma tinggi dan ka group monitoring ni thau ya ki khna ki khna ki badan do ki badang red hado rios nam karata tikini ki khna dan ladang ni thau ni sabatai ki long kemi bakini ki khna ki dan hakando kataka jingkhia ka jongki lada ki dei ki khna ki belong hapo ka malnutrition lande ki khna ki baduna ka renyang ka jongki ko mga skwa ban batay mo baka ni ka data jong Meghalaya ban compare ba ka ri India baraka way kat kum ka NFHS mo ngilap ba ka Meghalaya hapo ka stunting kata ka jingduna haka renyang jong ki khna mo gidan 100% kat ba India ka dei lai pusan gida compare mo kata ka under nourish mo kung ang mane ki malnutrition kita ki stunting ki wasting ki ayu gidan khat % compare ya ka national figure mo 19% wat ikini ki anemia ro ki pregnant mothers mo haka jela ka jungi gidan 100% kadba haka ri India gidan 100% ti kani ka takada halor kini ka government of India ka pelong ikani ka pushan ma mo kata ka pushan ma ni kata ka nutrition man mo kadai ka bangin ai awareness ban sensitize ya ki brio halor kini ki phang jong ka nutrition kumbangi tip mo ladangi bam baha ki khna ro ki nang he nang san hakarenyang ni haka jingkhia ka jong ki mo kumbangi tip mo ka don ka life circle mo naka kemie da ka khot ka khia ka kemie ka kot ka khia ki khlong ro ka itei khloi bakhar iwan shaka prathai ke bakot bakhia la dai kot ikemi mo te ka deka all round development jong ki na do I long kemi hadu I khlong hadu I khna ki ba nang samla barang san mo te kita gibun ki activities bangidon halor kane mo baningkong di kota bong ong yapi ka de bangin rat dingkong ya kataka jingduna jong renyang ki khna bat ya kataka malnutrition ki artli ki jingelang ki balayo ban saki ban pensngo tho ikinong shong shnong halor ka rukom bam kadai ka bala pelong da ka office trekam jong ka district program officer ICDS East Khasi Hills District ka bala pelong he Indo Stadium ka badon hasmin ha ka bala don ringkat ru ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills District ikong Rosetta M Kurba IAS ibalalong ikong san ha ka jingelang ringkat ka jingadon lang ka district program officer ICDS East Khasi Hills District ikong SM Bank bat ki wede ki officer sorkar
bat lawan bani shimenta de ki spa ngut ki long kemi na keleng ki shnong ki bahap ha ka district grilum khasi mi ngi Bero si benai ngidon kita ki activity ki ba pher ma gidan kita ki kata ka rescue mission mo kata ka rescue mission ka ba kila review na kapor haman ki benai man ki kota da ka government mo joka Meghalaya mo kani ka deka review baki shim na po ka government shabaro ki line department ki bayar day baki khulung baki khna baki long kemi mo kata ka rescue mission ka bangi yala ban page halo kata ka group monitoring ka bangi thawi ki khna ki bangi ai bam baha enta yaki ban rat ding khong ya taki jingyak ki khulung mo ki khulung na ki long kemi mo ban encourage ne ban ayu yaki long kemi ban lekha yaki khulung ban kentui ki long kemi bakin dikhaya ki kun ki hospital ngidon kita rescue mission menta kala don sok taka human development team haman ki block ki let shaki hard to reach area ki jakka ki bamla ban poisho hang tu ki let ban ya selok ba ki long kemi ki selok ba ki brio shapang kita ka immunization shapang ka institutional delivery kita mo kadang ka iwe ka interaction mo ki bako mo dakten pareng one to one interaction with mothers ki counsel bat ki long kemi mo dan ngidon sak taka ECD mission ka balong kata ka holistic development yaki ECD mission maka early childhood development mo ho kani ngidon hadin nang ta ngidon ki program ki bapher ham sisien aka arsien haka shibenai kata bangi ong ka CBE ka community based event ho katni baru khat ada nang tu ngidon saki program jungi kum ki supplementary nutrition program ke bangi shaki ki khna ki armet bari ki samla mo sakawai ka jingyalang kabala yo ban saki kum shibenta jong ka poshan ma hakani ka snem arjar arfusau kadai kabala pelong ha pathar khma ha ka district ribhoi Gingi involve gingi dan ki aganwadi workers ki bade ki field workers jungi nang tu dan ki helpers ki bayrap hapo ki aganwadi center hakani ki aganwadi center pat kumba ki arpo hadu arpusan ngot ki aganwadi center adan iwe iba pet haka field level ni bingi ongki lady supervisor kumbangi tip ka nutrition ka deka kaba ha nama kum ngi ki khasing ibun sien hi shaki kinong kendong kumbangi tip ki baham hatang ka jabar upan dakatu ka deka kamde ka balance diet mo kadai kum bangi ong tang carbohydrates handrai ngilit batay ki brio hakishnong ki jongi kamtam kinong kendong bakin ba me ka balance diet ka diversified diet mo ka bagdan ngabaju ong hibaraba ka pleng ka jongi kadai bandan all colors mo kum ka lama India shangi ngidan ki seasonal mo ki jingbam jongi ngim dadai bangin ong bangin dalet ki brio ban ongin hap thiet itu ki jur ki ba hap thiet den ki kper jongi ngidan ki jumrdo dai kitu ki jatira kitu baru kai ki ba don vitamin ki don yo ta iron content mo banyarap ya kan tei senam kum slapan karu de ka ki protein pangi ong ya ki bakin bam da ka peleng la ni da ka do la da kim yo ro ki kini ki jat ki grams mo ki ong ki dai mo ki varieties of dai la ki la ban you can ban bakin shed lang bakin ai hendiat si kam how to jur baki shed do compare hi mo nada kim yo ken ban thiet do ai tambang ilap ba bun sen hi ba kim yale hi kumta ki bri ki don ki jur haki kper ke jongi haki kper ke jongki hendrai kat ki bakadon ki ya dia lot no te kim bu sho ela dia do ban ba mo kum ka peleng do kasem ki don hi ka peleng ta bakim ai ki kuan kim ba mela dia ki le dia lot ela dia pak ki ba betan ka jak pan bat ka mulu Ndai jamu pan tabur artli ke dek carbohydrates mo ko mangitem kam dadante ka iyo to